Kau nak bau blay ulai kata-kata ke pertai. Kat ba ulai tino yellow kun belakang marway. Bau we baro ubanget haun om judge. Henry unyo ye ke jingem kababam chukot. Tim jublay kau nak bau blay simlapa yellow kun seperti bon penram ye ke pertai. Henry bon penem ya ke pertai jauh. Ablay bagpa jingi bhabna ngawana khmat jome banai ngu ime ko trobi ablay me penla yang ikum ke kanhon jialap trobi ablay na balang New Testament Restoration Church ko trobi ablay bengin wan ko troy na yo pen sing ko trobi ablay yang banya lab ko kuwar bha jome ko trobi ablay ro shua baga jing wan jome ko trobi ablay kan long shua baga kut kan long ko trobi ablay jing troy ablay ngidong ji sukhia yang banya lab trobi pen bena yang ko kubor juga jing penem jome ko pa na yo pen bena kubur judging it jome ko toy bablay hallelujah right abati bro barong ben sodong de yo right lagalong ko toy be shongdi ko toy bablay lagalong ablay ko wan ban thi ban pet ko toy bablay lagalong ko toy be shuwan ban yat kai sin de yo right me ban ta yaki de gospel ko jome ko pa de ko ten ko jome ko toy bablay jang atrai ko ten ko ban bet ai ko por lagalong to sumbai ba bha ko try un ha ro ta domat ko bha ko toy bablay i jong u bang chego ya ro wa ya ro try ya ro di try for bata ka di lakne i jong u bang chego em thân mai anh yêu ai i jong u bang chego ya ro Namar ka Bible ka ong tu yalap haba daypor bat bom daypor nang ta ka Bible kala yathulu pa bakan sawan kapor bat kaya shu ka jingkerdu yaw ku bangin bam lane ka bangin di Henry ka jingkerdu ya ka banyo sngow ya ka tien ka joblay kata kapor kan sawan namar ka Bible ka ong ka beneng bat ka perthai kala banlet no Henry ka tien jonga ka nom leit phai sudah rengkat bagajing sngow khia ka dok nut ban ngi sngow thu ban chu syong haki sau kan ro jong ka yeng mane kata kampat biang ya ka ban penyar ya ka gospel ka hima ka joblay namar don bun ba kibrio onda ba kila syabang na kapok haki jinglen ka basniu jong setan onda ba kila syaring rao haki kenjuri jong ka jingkerni ba per dalai kinom kwa su ban wan rong ati yeng mane usai tanun khanglat khanglen tieki ban rong syaka jaka kentang syaka yeng mane nak ta daw isyem megane galat berkakabu da kabangi wan haki yoki hak ban yanap ban yathu ya ka kerteng ka jong Jesu ban pen benai ka jing pen em ban pen benai ka jing pelat ban pen benai ya ka bor jong ka gospel nak ta daw apostle Paul wang ngam smole ranya ka gospel namar kalong ka bor ya kita ki bangat la kalong ki Jew la kalong ki Greek kam ki apostol kalenong ka baar po nyo kada khot ka baar po tak tien jong blay ka ong kumne temen ba ka sngilem ne ki klor kim pau shu hangi bon sri bat ka eryong ka bajur ka ban khia hangi ka jingkerman ban im kala du no paro
ngimla nak takadaw ka tien jong blay kong wat nong pensarong yalade nakabenta kalasay namar memtep ayu kan jala sisi koki paralok bayit lada ngidon kam ya ka jing penem ka day menta bangin pediang no lada ngidon kam ya ka jing pen kya day menta bangin pediang no lada don apleng jong pi ka don apleng ka jing pang ngito na kani ka jaka badway na kabenta ki bapang bachitom ublay gun penkhya ujisun penkhya lada don na pleng jong pi don na pleng ka jing syate sakum ublay un pelat ya pi na pleng jong kita ki jing syate sakum jong ki kenjuri jong kapop dan loka jing Jikerman bersisa dalam kata jopi dengan ia kesam jopi datang how Jesus Christ Jesus long ke Jikerman ia ke Bible kata tema pam Islam lah kat Islam bila penulit injunan jingem jakai baro nak kata menyuk kia ia tak jingpam Islam jangka the Bible ke angkat bahkan ang penulit kata ke Jepang kanang jur kata ke Jepang Islam kanang oh dan keborma kagulteng o Jesus bersisa dan kebor te Jesus dan keborma kagulteng bansis payani so na shikri jong trai mane pola kiran ek tingo jong blai kumno ba hau jisu don kajing pelait padon kajing penem padon kajing suk hau jisu Christ kumta hagane kapo ngikan ngikan mau na tingo jong blai u jisu wong to wan pi ki wat hat ki bakia kajing ket dengan penjem ya pi kapamot ba jisu kwa ya kaban ai pi ya kata kajing pelait lut na padeng kajing ket bakia kajong pi Syamlaab yaga Magan kaang syabi Kepenlong yaga Mansgaw Yasur jongbi Angan aimu ya bitra Juna Angan aimu ya bitra Madina ya bitrai Juda pamiwa Panpen im yaga Namsyamlaab yaga Pangan wan syabi Every milawan bersyim ya jing long dwir Namsyam laab yaga Mangan kaang syabi Depen long yaga Persgaw ya surjong bi Mangan aimu ya bitrai Juna Nyayo yo blay sa hisin pat
ilak ban yeng ne kana jaka ya ka ban ya thu ya ka kubor ba pha jong ka jing penem jong Jesus Christ ya ngu yo play namar gitep kana ka por kam des te ka por ka biang khat ene gitep ba play udan ka plan na ka ben ta jong pi wei na play jong pi long ki ba ko dor khamat jong play dena ta ka daw u play u ai pi kana ka lat ya ka ban yo snyo ka tin ka jong ayu ba ka tin ka jong play ka don ban kren yang ni suai ka bangin ya pet ban nga na ka tin ka jong play ka ni ko por nga dan ya ka ban khat lang ha play jong ni ha ka ni ko por para lok para jor ki ban saw dong ka ni ka jaka ki badan ki dukan ki badan ki kali ki ba ya ki surak niya penlang ka ni ko por ka jin tuai bat ka jin tuai ka bangin penlang ka ni ko por kan lo kalong ha ka no ka jaka ba pi don ang try kren yang ha ka ni ko por nitip bagay tin ka jong ublay ka don ka por heka chicken tin ba ublay kren ka don ut jong pi kan pen kalai ka GM ka jong pi ken mau ya ka ka jing shisha bagay GM ka jong ubriu ha ka ka pertei kam lang setia bang jukut ka GM jong abat jong pi ha ka ka pertei kam lang setia bang jukut lang bagay GM ka jong ubriu kalong tago usentiu upu man singi bat satang katukan ne bila bat yo ibau telur no lane uyap no tau sentiu bat kata ka jingem ka jang ubriu kalong ha kata ka rukam dene ka tau ila bat yo yang ne bau play umaham ya ues gaya uang ta ben bet ya ka jang ka jingem ben bet ya ka jang ka ying ben bet ya ka jang ka ying naba ka de ya me do men yap no kane kalong ruan ka benta jong abat jong pi nginan ka men ben bet ya ka jang ka jingem nama kumbang ong benta bet mentan bet jingem ka jong i kam long setiap bang jikut enrai kalong sipon ha kane ka patri sibuan kilat kelati ki brugit persyang ban wat ban yasiam badu play ban ben bet ya ka jang ka jingem badu play ada uji suang ngalong manga kelati ka jing sisa ba ka jingem dei Datang uji su para lapit ubalang kelati show play badai tang uji su kasnam ka jongu ka bala oi ban ku ye ka jingem jong abat jong pi kum ta banila ban lai show play bat banila ban ban yasuk ela ka jong ka jingem badu play Hena da ka daw yiwan na ka jaka ban ya lap ye pi ya uji su badai tang ba u bala ban ai pi ya ka da ka jingem ka bang jukut bang sat ban ban ku ban kantang pa ka jingem ka jong pi ban bet ye ka jingem ka jong pi show play bala udang thau jong pi kan bagapot kadang tan gidan kamban ben bet yala kanyang ka GM kam de yang i bagin buteng yala kanyang ka GM bagay scam ko try bi apply bagay ka team jamay ka balak kira na pleng chungi ha ka pot ko try I way ko try bi apply ki bala yo snow ko try bagay da man sim ko ya men kira na ka tanu ko try and play ka ki khamat man sim men play ka ka jing snow ko try but I bagin yo I yala de ha ka pot ko try bi apply yala kanyang ka GM ko try bi atong gidan na ka GM ka bet dan can try atau kita yin ka sem jam ni dan le kata ka jingem ka pet pat le can go try bala da gim jam ka jingem ka pet ya rap ing bang pen pet ya la de ka go por go try a playing at why we gonna get tin ni ka bala kren ni ka go por ba me da man sim ba ku ya man try ya playing jam ni can go try simply look ka go try way boy ki bala yo snow we gonna go por go try Jesus ki jam ni ai ti can go try aga ka ten ka ni Jesus with why ba ni pan amen Ngawan pai a try mentang Bentang sengajing yang tungan Ngawan pai dekat onu Lapa Ngawan syabe Ngawan mentang Ngawan pai atung ai chính Wan sha uji su ai la chính sha u tao muốn chữ Giêsu wan sha uji su là cái trong cái chị em cái trong y nằm ở cái Bible cái ông cái chị em cái trong priu cam song hay cái baro cam song hay cái chính đáp trong cái baro cái chị em trong y cái đó cái tí cái trong play
lana ublay ukwa ban shimno mentaru ngilam la seban bat ela ga jong jingem kamta syaba ka jiyap kan lap ela jingem jongi dan kamat pen bet kloi ela ga jong ga jingem ga jongi wan nam buteng ka bible ka ong ga jingem ga jong priu kalong tang ko sentiu plang mangai baro pia is pangu sentiu pia is pangu plang kumno bateng teng men step une sentiu dong po hare janmit une sentiu la julap no kata dia jingem ke jong priu ke bangim lak maskuti kena mentang idang ong alang long kum ni ringim lak mentip ya ke bas sibet kaya ke ban ciai ke jingem ke jongi don bon baki priu ki bedang don sibut ke plan ke jingem joki bangan le kemta harai kimi na yin kiya tang bakato kani minit ane kato kani kenta kajiap kalap yang GM joki kajia ke aksiden kemta kiap no kata ke plan baga jimut jing timu joki baro ke pulom no hangta baskusi kalong omtang baga kata ke jing plan ke joki ke kutno harai ke baskusi kalong yo baga GM ke jongi kan lech ke du jong ding ke belong kata jaka jong ke jing pen konvik kentangi khodi pi baro ki parlo perjor wan show jisu ada ke janmet wan ban riang yu penbet ila ke jong ke jing ka bible ka ong ka jing penem ka dei menta ka dei ke sngi jong ke jing penem ong ka tir ke jong blai wan am up ya kala shai na bangim tep ke ek bajia ya ka bala shai ong ka tir ke jong blai compare ue ke pilong compare ke ka pop pilale ke jim jopi one show jisu kadang ke kerman kadang ke jima ye ki pop ke jopi oh balai lo